Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ki briew ki ïaleh shitom ban long kiba kmen. Man la ki briew ki trei shitom ba kin dup kmen ha ka jingim jong ki. Lada dei u pa jong ki ïing ka sem, ne kmie jong ki ïing ka sem, ki khun ki kti. Lehse ma ngi ki lyngdoh bad ki riewniam baroh ngi trei shitom ba ngin dup kmen. Ka jingkmen bad ka jingsuk ka long ka thong jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Haba ngim don jingkmen ha ki ïing ka sem jong ngi, ne jingsuk ha ki ïing ka sem jong ngi, ngi sngewthuh, ngi khuslai. Bad baroh ki briew ki wad jingkmen. Baroh ki briew ki ïeit ïa ka jingsuk. Duna ba ki briew kiba kwah ban pynkulmar, ban pynsngewsih ïa kiwei. Ko hynmen ko para, bun ki briew ban ïoh jingkmen ha ka jingim jong ki, ki ngop ha bun ki kam ba sniew. Don ki briew kiba wad jingkmen ha ka kiad, don ki briew kiba wad jingkmen ha kaba dih ïa ka duma, ne ka cigarette, ne kano kano ka kam. Don ki briew kiba wad jingkmen ha ka bam ka dih. Don ki briew kiba wad jingkmen ha kaba ngop ha kano kano ka kam, lehse kaba sniew. Don bun ki briew kiba wad jingkmen ha ka social media, ne kino kino ki kam kiba ki sngewtynnat ban leh. Don ki briew kiba wad jingkmen hapdeng ki paralok jong ki. Lada don bun ki paralok, kin sa kmen. Lehse don ki briew kiba pyrkhat, lada ki lah ban teh ïa ki ïing kiba heh, bad kiba don kiba na dong sha dong ha ka jingim jong ki, kin kmen. Lehse don ki briew kiba pyrkhat, lada ki ïoh tied ka kali ka thymmai, kin sa kmen. Lehse don ki khun samla ki pyrkhat, lada ki don ki paralok kiba ïeit toiñ jong ki, kiba briew ha ka jingim jong ki, kin sa kmen. Lehse don ki briew ki pyrkhat, lada ki jop ha ka jingïaleh jong ki, lada ki exam, ne kano kano ka kyrdan kaba ki thrang, kin sa kmen. Ko hynmen ko para, ngi batai ïa ka jingkmen da bun ki rukom. Bad ngi wad ïa ka jingkmen da bun jait ki lynti jong kane ka pyrthei. Hynrei bun sien ngi tip, wat ïa kita ki briew kiba wad jingkmen jong kane ka pyrthei, kim ju kmen shisha. Te lada ngi peit ha ka jingpule mynta ka sngi, khamtam eh na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ngi lap ba U Trai u pasiaw, u kren lyngba jong u Isaïah nongïathuhlypa, ba ki briew ba kwah ban ïoh jingkmen ki dei ban ïaid ïa kane ka lynti. Bad u la ong, to sumar ïa ka hukum jong U Blei. Kito kiba sumar ïa ka hukum jong U Blei kin dup kmen ha ka jingim jong ki. Bad nangta u ïai bteng ban ong, kaei ka jingïoh ïa ki briew ba rakhe ïa ka hukum jong U Blei, kiba sumar ïa ka hukum jong U Blei, kiba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, kin dup kmen ha ka jingim jong ki, kin dup seisoh ha ka jingim jong ki, kin dup ïoh jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ki, kin dup long kiban manbha ha ka jingim jong ki, ba kin long shisha ba seisoh haba man ka liang jong ka jingim jong ki. Ka jingkmen jong U Blei ka long ka jingkohnguh ïa ka hukum jong u. Ka jingkmen jong ka bneng ka wan hiar halor jong ngi, kaba ngi kloi ban rakhe ïa ka hukum jong U Blei. Haba ngi kohnguh ïa ka aiñ ka rul jong U Blei, ïa ka sur jong U Blei, hangta ka don ka jingkmen. Bad ryngkat bad kane ka jingkmen kaba wan na bneng, ngi la don ruh ha kajuh ka por ïa ka jingseisoh ha man la ka liang jong ka jingim jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u la ong, wad shuwa ïa ka hima U Blei, ïa kiei kiei baroh kin sa long ka jong phi. Ka don ka jingkmen ha ki briew ba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Bad ka pyrthei ka ong kumno, ka pyrthei ka hikai markompong pynban. Ka pyrthei ka ong ban ïoh jingkmen ngim donkam U Blei shisha. Ban ïoh jingsuk ngim donkam U Blei shisha. Ka pyrthei ka ong lada phi long uba riewspah, lada phi don na dong sha dong jong kane ka pyrthei phin dup kmen. Ka pyrthei ka thok ïa ngi, U Blei u kren ïa ka jingshisha ha ngi. Duna ba ki briew kiba pdiang ïa ka jingkhot jong U Blei sha ka jingkmen. Bun ki briew jong kane ka pyrthei ki kham ngeit kloi ïa ka jinghikai jong ka pyrthei. Haba ka pyrthei ka ong die drug pyndup kmen. Te bun ki khun samla jong ngi bad ki khynnah jong ngi ki ngeit bieit ïa kane ka jinghikai jong ka pyrthei bad ki sdang ban die drug. Khamtam eh ha ka jylla jong ngi ruh don bun ki khun ki ngop ha ka jingdie drug. Balei ki sdang ban die drug? Kito kiba la tyrwa nyngkong ïa ka drug ki la ong lehse ïa ki, mad khyndiat pyndup kmen. Mad khyndiat pyndup kmen. Mad khyndiat pynïoh jingsuk. Mad khyndiat pynïoh ïa ka bneng. Bad ha kane ka dur don bun ki jingtynjuh ha kane ka pyrthei. Baroh ki jingtynjuh, baroh ki jingpynshoi ka wan sha ngi da kaba kular ïa ka jingkmen kaba ngim pat ïoh mad mynno mynno. Lehse ïa u ksuid ba pynshoi ïa ki khynnah samla ha kane ka juk kaba mynta kin ong kumno, phim pat mad ïa ka jingkmen, mad shuwa, pyndup kmen shisha. Hynrei duna ba ki briew ki ong, mad ïa ka bneng, mad ïa ka jingkhuid, mad ïa ka jinglong jong ka bneng, phin ym duh jingkmen shuh ha ka jingim jong phi. Bad ngi tip ïa baroh ki briew kiba mad ïa ka jingkmen jong kane ka pyrthei, kiba pyrshang ban ngop kawei hadien kawei pat ka jingsniew da kaba wad ïa ka jingkmen bad ka jingsuk, ka duh ka duwai kiba bei, ki sngewsih bad ki wad ïa U Blei. Bad hangta kin ong, ngam pat poi pyrkhat ba ha U Blei ngan ïoh jingkmen, ha U Blei ngan ïoh jingïeit. Bad hapdeng ki jingjot bun ki briew da ka jingjaw ummat ki ong, balei nga slem katne katne ban ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei, ka jingkmen jong U Blei. Bad ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi ïa kajuh ka sur ba sawa ha ngi, ha kaba U Jisu u ong, u Ïoannis Baptis u la wan da kaba im ïa ka jingim kaba duk, hynrei duna ba ki briew ki pdiang ïa u. U la wan pyrta ha ka ri kynja shaphang kane ka jingkordor jong ka jingkmen, hynrei duna ba ki briew ki la sngap ïa u. Bad nangta U Jisu u la wan ban ai jingkmen ïa ki nongpop, ïa ki nongkrong khajna, ïa ki nutti. Bad u la ïai ryngkat bad ki khlem leh kano kano ka pop. Haba ngi pule, U Jisu u la ïaid bad ki nutti, U Jisu u la shong bam bad ki nongkrong khajna, lada ne u la shong bam bad ki nongpop. Bun ki briew ki lah ban pyrkhat, o, U Jisu ruh u la leh kumba leh ma ki. Em. Haba u la shong bad ki nongpop, haba u la bam bad ki nongkrong khajna, bad u la ïakynduh ïa ki nutti, u la ai jingkmen ïa ki. Ïa kata ka jingkmen kaba la pynkhuid ïa ki na ka jingkmen kaba ki la im ha ka pop. Haba U Jisu u la ïakynduh ïa ki nutti ne ki nongpop, u la kren ïa ka ktien ba pynkmen ïa ki. U la kren ïa ka ktien kaba pyllait lut ïa ki. Haba ki la ïohsngew ïa ka ktien kaba pyllait lut ïa ki, ki la ïehnoh shisyndon ïa baroh ki lynti kaba ki la wad ban ïoh jingkmen sha kata ka lynti ka marwei, ka lynti sha U Jisu, ka lynti kaba ïalam ïa ka jingkmen, ka lynti ka ïalam sha ka jingsuk, ka lynti kaba pyllait lut. U Jisu u long kata ka lynti kaba pyllait lut ïa ngi na baroh jait ki pop. Na kata ka daw ki nongkrong khajna ki la shem jingsuk, ki la shem jingkmen haba ki la sngap ïa U Jisu, haba ki la shong bam bad U Jisu, haba ki la ïaid ryngkat bad U Jisu, ki la sdang ban sngewkmen hapoh ka mynsiem jong ki, kaba ym shym lah ban ïoh haba ki la bam pisa, haba ki la bam khlop, haba ki la bam lam bad ki para nongkrong khajna, kim shym la ïoh jingsuk. Wat haba ki la shong bam bad ki para nongkrong khajna ne nongpop, ki la sngewsih pynban. Wat ki dang bam, ki dang kmen, ki dang rkhie, kumba ki khynnah kiba shong ha ka ïew ba ki put ki tem, hynrei ym don kaba sngap. Lehse don bun ki briew namar ba ki sngewsih ki poi sha ka pata kiad. Don bun ki briew ki ong nga dih kiad ban pynduh noh ïa kane ka jingsngewsih. Hynrei wat haba ki dang dih ïa ka kiad ne kano, ngop ha kano kano ka kam sniew, kita ki jingtem, kita ki jingput kim shym pynsngewbha ïa ki ne pynkmen ïa ki. Lehse ki tem, don bun ki khynnah samla haba ki sngewsih, ngi lah ban ïohi ki tem ïa ka jingrwai jam ha ki ïing jong ki. Lehse ki pyrshang ban shad, lehse ki pyrshang ban klet ïa ka jingsngewsih jong ki. Hynrei ngi tip, ngi ïohsngew ruh ïa ka khubor, ki khun samla ki la pynïap ïa lade. Lehse don bun kum kine ki jingjia sawdong jong ngi. Lehse hapdeng ki long kmie long kpa ruh kum kine ki jinglong ngi lah ban lap. Haba don ki jingsngewsih palat, haba don ki jingjynjar palat, ki pyrshang ban klet bad ki pyrshang ban pynklet ïa kata ka jingsngewsih. Ki pyrshang ban wad da uwei u briew da uwei pat, ne kawei u briew kawei pat, ne kawei ka jinglong sha kawei pat ka jinglong. Hynrei ka jingsngewsih kam ju jia na ki. Hynrei ka ktien U Blei ka kular ïa ngi mynta ka sngi. Ka jingkmen kaba shisha, ka jingkmen kaba nylla kan wan sha ki briew ba kloi ban shahshkor ïa U Blei, ba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, ba ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ba kin dup laitluid na ka jingeh ka jong ki. Ko hynmen ko para, U Jisu u long ka daw jong ka jingkmen jong ngi. U Jisu u long ka daw jong ka jingaiti jong ngi. U Jisu u long ka daw jong ka jingngeit jong ngi. Khamtam eh ha kane ka aïom Advent, to ngin wad ïa kane ka daw jong ka jingkmen. To ngin pyrshang ban im ïa kane ka daw jong ka jingkmen. Lada ma nga bad ma phi ngi im ha kane ka pyrthei, ka daw ka long ngi don U Jisu ha khmat jong ngi. Ym dei namar ba ngi don ka spah, ym dei namar ba ngi don ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ka daw ma nga bad ma phi im ha kane ka pyrthei ka long namar U Jisu. U Jisu u long ka daw ba pdeng duh jong ka jingim jong ngi. Bad ha U Jisu don ka jingkmen, don ka jingsuk, don ka jingïeit, don ka jingmap, don ka jingisynei, don ka jingkyrmen. To ngin shaniah tylli tyllan ha U Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ki jingeh ki jingshitom jong ngi ha U Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ïalam lynti ïa ngi sha kane ka jingkmen kabym ju kut na ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.